Kani gadega Pati CCTV. Hadin lai tayo bala yotam ya media bala pot jong samla dari tengan sim shangoy apu arsenem karta na snong sitle kata ka apun retrik ulber ka jingbut dien ka jing toket jong ki pulet kelas long ka pasai so na ka jing yo kem yo wei na ki badon kiti Melvin so lang piao arpusan senem karta ubana ka snong penang rei kuma chupin kan mau bakani ka samla kala kren khaddu yalau para ka khat khandai tarik urumpang ha ka por mistep ha shwa bakan ja sendon na du ka te ka sngi bakala yethu bakan le yai kai ha ka por jan mien kator bar snong si le kalai trek uya yong kala pelong ye kajingya patba kumban persha lor kate kajingsha penyap jong kani ka samla hakaba ka surhi na kate kajingya patba kala dawa ban ke mador ki baton kati pat ban penstam kat kum ka an ya ka medyap jong kani ka samla la yo tam na rut kawa non den kabadan ha khapot jong snong si le bat ka snong pendang rei kani ka jaka ka jingai la kumnu 1 kilometer na ka yengsa jong ka dari tengan ka kubor nakaliang ki pulet lingbau superintendent of police ba dir di kharwang lang ulai itu bau uni samla ula kubur budan kiti ya ka penyap ya ka samla dari tengan hakamiet jong ka khat khandai trek urumpang habayo man yakren ba superintendent of police ba di khanwan lang lingba ka telefon ulai itu bau uni samla ula kubur budan kiti ka ban penyap ya ka samla dari tengan hakamiet jong ka khat khandai trek urumpang Kani gadega Pati CCTV.